parlo kat tu kat meski mentang yo iki kubor ba ka asam pulis ka yo kurup jing silak teli ki pla khau ki badon san pho kilo si pla na asam na buku na kawai ka company kita ka Continental Milkos bat baro ni ang lingo ba kumno ta ka khau ka bade na banta megalaya ka poisata bat ni debet suthu ba jing si chau ni khau de na banta kata ka Supplementary Nutrition Program na kata ka SNP kabade ka program hapo ka ICDS ka panyat ka Social Welfare Department. Ya kan ka SNP program ICDS labo karpang ka government Meghalaya but kadai ka scheme ka bawana senta ban pet ban khmi ba khna ki khlung bat ki samla ki badang ki samla ki kenthai khamtam bat ki khmi ki ba kha ba pun ki diban yo jingbang lingba kini ki Anganwadi centers bonangi ni tip kini kumutu kajaka basam sana ni si ongmo saki nongkondong khamtam but kajing thmu hi jong kane ka program ka long man pet ban khmi ban te ya ka kwat ka khia ki khlung ba kini ki samla ba ki khmi namar ba ka karhai bha kane ka jingkhlat ba jingyap no jo ki khlung ba ki khmi ha por ba kha ba pun but ka donru ka jingduna snam ka iron deficiency but kami lanti pa kani ka program kan te lakam but kan penduna ya kani ka jingshitong handre haba karhai ka bamsa pa de chanu ru kampoi kani ka program but menta habang yo i kani ka news shapang kita ka jing group kini ki pla khau na sha asam ka wai ka ba pen anglingo ini kadai ka jingmi ka tengbiang jong kani ka Continental Milkos ka ba penyat the way tau Dipak Agarwal na marchi paus na menshwa ikong Agnes manga ba itarun na mahakatu ka por itarun idate advisor to the Supreme Court on the right to food case ka right to food case ka ka case ka ba ka yeng shari ka ba hetam ka pet ba ka yat bet kini ki program ba ai ba mon na do ka PDS ka ICDS but ru ka midday meal ka ba penyat ling ba ka education department bahato ka ya bet na am ke poisha na am ki bam ki di ki bri te hapor ba ya to ka case ni shem bakani ka ICDS program ha Meghalaya ru kalong ka ba trot ru kata kata ba ka jingbam sap ka ba kerhai ba ka ju kani ka company Continental Milkos ha ka to ka poru ka pen khenjo ki kendon baro namar ba ka yeng shari ka ba hetam ko ong ba ya kani ka program ba kan ya bet ya renti jiksisha ning kong Deban persang ban trailing baki SSG ki sengkenthai lane ki nuki komiti hasnong hi namar ba detang maki hi ki bala ban pet bahato ka bam ka baai ka biang ne ka poi ha ka por ne kaya bet ne ka program ba ki ong ba kiar ban trailing baki ni ki company he namar ngite pa ki company he ka bonsen ka jingthmu hi jong ki ka long ban chna pisa but ki persang ban push ne ban khnyat kita ki jingbam kum kita ki fortified biscuit ki hakato ka por choco malt mo ba kini ki bam te sisa ki khna ki lum ngimna ban tip sisa don ayu ki fortify ne ki pen scam ki pen bhash shu itu jingbam ra ka thap ka ti mentar kum ju menta ki ong hana ki de ban ai kata ka yu tau khau u minister social welfare kermenchala ong hana ba uni khau de ben su Delhi bakin fortify ne bakin tap su ki jingba bante ba utawan biang chani ngiu ibu chief minister upar strang ban ai ki khubor ban ong ba ha la don ka jing su thu bakla hana bam don ka basni ha kan ka jing kurup ikita ki pla ba don re ka don ngitip namar plan la su thu sha shwa ba la pan khen ki kin don ngim don kam yu tau khau ban de fortified rice ban ai na khlo jing shisha ladangi kwa tingilong ban supply da upan karo da kashriu da peleng kabala ban yo locally ba ko de ke batte ladangi le kumta wat yakilat ban yo jing trei mo kiseng kenthai kiseng samla ki khna samla ki jongi kani kalat ru ban ai kameki ban long ki ba supply small time suppliers of good nutritious food ka ba bhasha ka jingbam na benta ka program
Hendrai ka sarkar jongi ka kwa ban ya trei biang lang bat kani ka company ka jing shisha ka bal ade ban cha blacklist bat ban cha blacklist sa habatang suppose na mensuar ngil asem baka de ka ju ka company ka thok ka them ka ba persang ban tu kita ki jing bam jongi khlung ki jongi timenta ngimla ban pediang ba ya kani ka program ka bala mangkar pang na ban ta khna ba khlung kin wan ki hes pa lang ba ka jing trei lang jong ki tu ki ba pet ba khmi ha ka department ki nong mi khma jongi ba kin chu ai ka nu ko bam ka bam don jing mut ka bam ju poi ha ka por bat ban kuru ya kani ka bha ba de ka hok jong ki khna khlung jongi bat ni dawa ba ka sarkar ka de ban pensange asi sendal ba wat ka European Union wat ki doktor ki ba pet ba khmi halor ki kita ki jing bam ki ba tei kila ong ba kim da trekam kum kini ki jajing ba ki fortified foods bat ni dawa ba sarkar ka de ban tokit halor kani bat ru ngakwa ban kerpat yang i barok kum hinong song snong ban long kita ki ba pet ngor hala ijong isnong ba hato kaya pet ne em ka program ka poi ka por ne em ki jing ba mentaki ong hendri kilo jing sisa ki kena ki berang ke samla ki ban yo ki yo sisa ne em to hendri kilo kini barok ki dei ki bengi hapan kmi bengi hapan ai dam si dam ki complain namal pet menta si post ne mensuangi ai complain hakato ka por ki sim action hendri menta kam jo biang ki pendon kam ka jo ni ka company bengi hapan dawa ba mar ki dei pen sange ekani ba ki dei pen sange ya kan ka jing bam sap wat na ki khon ki khlum ki jongi